ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Advisory Committee on Law and Traditional Affairs jangka Khasi Hills Autonomous District Council kabala syong perkat lakumba sistem AA menta kala depan penkere ya ka ain row kabaya day bat ka jingshim kurshim jat jangki Khasi bat ya ka ain row ya kabala tip kum ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Clan Administration Bill arajat khatpra ka committee kala laj ban IT menta kasngi ka arpu santarik ubnai rempang arajar arpu ar Chief Executive Member jangka Council ba unra syaka Executive Committee bakan bishar banyak bat banra syayeng dorbar jangka Council. Yagani ka committee la khli do ba bindo lanong kumu chairman harengkat ki wei pat ki dekhot ki bakinthom ya ki MDC bat ki rew shampang. Kapang pedeng jong kani ka ain row kalong babaro ki Khasi ki deban ai jaj bat sha ka kemi bat kimla ban ai jaj kpa. Nang ta laong babaro ki Khasi ki haban spell dak Khasi bat ya ka jaj jongki bat amsha bakin penkelas style ya ka jaj jongki sha ka jingtho pareng lani ban spell dak pareng. Nalor kata kino ki kur ki jaj ki dai ban tho sha ya ka kur ka jaj jongki bat amsha bakin shuai lingdo ne ban shuai jaj sem henrai la da ki dai ki lingdo ne kis emru kin hab ban tho sha ki lingdo ayu bat kis em ayu namar baka committee ka shim baka jingtho lingdo lanis em ka dai ka kardan ha ka sensar khadar ka kur ka jaj bapura. Hagani ka ain row la ai boru haki sengkur bakin pensisha ya jinglong trai kur jong uno ubreo balap tha baki sengkur kidai ban lum ya ka dorbar kur ka jongki bat man la ka sengkur kadai ban register hapo ka district council khnang ban ai ya ka bor haki bakin ai sernot ba pensisha ya uno ubreo ubadai na ka kur ka jaj jongki lada don kino ki ba artatin bakin dai ki Khasi kane ka ain row kalaong badai ban pensisha na ka sengkur bat anam pediang bat anam itho ya ki basupan kala jat jubor tang da kabale affidavit hakashari kadonru ka tribunal hapo jongkani ka ain row kaban bishar ladami kano gono ka jing ujor bat ki donru ki kindon jing pensitom ya ki penken ya kani ka ain uchaman jong ka committee uba bindo lanong ulaong bakiladon bon ki kinhon ki balawan banya selok shwaban penmi ya kani ka ain row bat don naki ki ba pediang donru ki bam pediang henrai ka committee kala yat syakmat ya kakam jongka. Don kita Khasi kita kala Anglicized ki jat kala jat haring kita empat kita ki jat Khasi kita musuh ustaw kita kita sim jat nangi sim jat nantai kita sim jat na ukpa baguntar ter. Dikani hi ke preamble mo kamat kaba dona khmat juga ni kalong ba kani ka an kan day na kabantaban wanra ya kaju kalenti ya kaju ka hukum dustur hangi ba kanong kaan ke ba syai kedar ba kajat ka khong jongi ki Khasi kabut kedai ka terahi ka material system dan ke jing simjat naga kemir bat kani ka an kan penskem syu ya kata kariti ke dustur ke ba ladon naduk mentai bagi Khasi kimdai ban simjat syu mo lesina ukpa don ki basim no ukpa dengan kuat belum spesifik ya kata bahkan saya kedar ba kani ka ahi kan terikam no ndala pediang bat ndala penlong an da ka dorbar jongka Khasi Hills Autonomous District Council ni ni ai menta da ka dorbar kala pediang ye kani kamut naduk ke sigi ke pediang bat ndala yo ke jing menjur jong ulat
kanwan kata karo kajing penrenti barok kidai ban simjai naga keme pat umdeshu na pa kumba don ki bajule lain no tang tu benta ka bay kren sipang kidon benta ka hari bhoi namar ba lani hangne ba hangtai kiba du jai kadon kalong yeng kalong sem ka bam don kan thei te kamut kia du jai no te sathai ni bhoi ki jule ka tu ka ring bia ka ring bia kamut ki le banya wat ya ki kan thei banya shongkurim kanang ba kinyo no ya ka jai na kata ka kan thei ki khot ka ka ring bia sa bhoi ki khot ka shau bhoi ta ka diti ku stur ki le sa the te hadin ke jing shongkurim pring jong shendang khasi bat kan thei ta kamut kami ban hang ta ka jat ka jing tang jat ka ba thmai bat kan long nang tai ba kata ka jat ka ba thmai kan kala jat no ba kani ka long yeng kani ka kur kala shim ya kani ka jat thmai ka bamun ba na kata ka shongkha shongman pring u shendang khasi bat ka kan thei bat ka bam dei khasi kin tang ya kata bakan kela no kejat kasi ti kata ka benta ka ba haji sisya ya kata ka benta la yale ro sini keladan ka tangjat benta ki snem na kata ka rukom pengidon hang ni kalong ka benta ka ba sari bhoi ketika praktis ka balong common bagi jule to khoi ba ka benta ka long ba umla ban penkela ya kejat khong kajat kasi da ka ba le de ki affidavit da ka ba ki hakika syari ikut ki yeng tawaan ki yeng ki ba dei bat ka an ka syari bang te ban syukurlah di affidavit bantu penkela kerkom ka ba ki yamon bagi declaration ayu bagum karakter te kataru da kala trekam genika an kitaru David penderti no te mlashuru ban spell dak bakla yakini kijai te hab spell bet kumba kilom kumba ka kur ajat ka bu karo ulung do bu marbanyang puli kumta urunja puli kumta shooting puli kumta ba kumta ter te hab puli thik kumta te la bu ang ni la ajimut ba mdeshu ban ya puli hakur kom kaman lesi sngau tenat lane sngau style bong paling so te ban spell kat bakimon ya kata harun la bu ba mlashu ban spell kumbamon ni kan long bai kumba buat ke tuka kur ka jaj jong kata ka jaj ya kani ka an kata harun la bu te kadang kebentapat ke ba ibu balak bandu no pila bandu no ya ka jinglong khasi buri ulak bandu no ya ka jinglong khasi la banum khancur yu kum khasi lada usim ya kanu ka personal law kabam dei ka jong khasi la kisim ya kanu ka personal law dei khasi bat kin ong ele bangi dei khasi katakan do no mentah kita hang ni mentah ki boleh mentah ki ong ka anjungi ke bangi buat mangi ke personal law jungi kalong ni biasa ngi don ka rukom ka ba ni shet hi ngi bam hi ndai ban bam no bakum tar don pat ong ka jat junga bakar rukom ngejinget junga
kejinget juga kalau kini ngasimet nganget kumta teh kejinget juga banganget simet kumta ndai ngangade u lanong ndai ngade u lungdo ndai ngade u walang ketaru apa kan ikaan kan kedaulut kita ke benta bro bamla banle kita bosim ke personal law ba umya kat kum kendon jo kini kaan ke pada ni kamut bar lakhang lamana but forfeit kamut unduk no lekan duk no ya kejinglong kasi lada kimbut kat kum kana ni ka benta kini ki an ki babu ni bu renti apa kini ka an mla man lemon ka domon bat ban kampat ba ni dei ki kasi mla te katar ko te ko ki benta labu ya ka kerja ke tribunal ke kelong kerja komiti kebapit ya ka an kebapit ya ka an dan kanu keba ki sengo ba syale ben lene syale bam hok hangno la dan mono ko sengo ba la le palaput la le don bor la penduk ya ka hok junga le ka hok jungi klem nong rim te kata apa kebenta labu bahkan don da kata ka kerja tribunal bat kila ban uot sia kata ka tribunal ya ke ai ke ba kisngo bat ke ai ke ba kisngo balale palaput ya ki kila ban uot sia kata ka tribunal te kidan ru ki jing pen sitom pat kidan ki jing pen sitom ki penalty mo halo jo ki jingle ki tu bang la oi pi mentan kidan ki jingle pen kenyan offenses ki jing pen kenyan offenses kidon ki jing pen sitom ki kendon juga jing pen sitom kita ki penalty ba kata ru kadon ba kinu ki ba persyang ban rum tu ban le persya ikaan kepala buah ni ban kami lidi bagi dia kasih kenang ban yo ke jimentoy ke babum ban yo sim kabu ya ki hok ya ki jimentoy te kumi kita ru la dalam bagi le kumta ya kita ru kidon kini ki kendon ban pensitom ya ki kita kilong ki offenses kidon ki jingle palat pun persya ya ki kepada negara te kumi kita kendon pat kita ka punishment mo ka jing pensitom ya ki te lene ki penalty bingong te ya kata ru tanya bet kat kum babu akan nikaan tekani kaan kala long si all inclusive kabede bat ka reti ke dustur jo kejai menteri jongi la persyang ban kuduk lut la persyang ban perung lut hakan ni kabede bakani kaan ya ki benta baro ki ba don kam ki bede bat ka simjat jing simsi jing kajing buat nanti ialah kajong kajai lajong kumba kakur kelabu kalatang lapediang nadu mentai kulong tik hangilan labu lu di kita berfai ba kandon kajing renti bat ke penrenti kenikaan akabede begini kebentar te ngilaya syong pat ngilaya pa pat dikani ka an lengba ke social media te lengba jongka website jongka district council gila penbenai kini hakini ki kenjat benai beladem bak bastenat kelong ba kiladon kiba kibala jubab bat kibala yawan ban ajing tho te gila penher kini kaan lembah jong kita ki website social media keleng-keleng
ki presu ki ladon ki bala penmi te sultanat bagi ladon pat ki bayoi pat ki bala wan ban ai ki jing syai lande ban ai jing tho bat ngira sngap iki kita ki bawan ki dei naka seng khasi kmi nang ta ka kur kharsiyin nang ta naka kur shooting nang ta kilawan ru kita ki nyau trap youth council na soyong nang ta kilawan naka kur thaba nang ta lawan ru naka sengkong rempei thamai ka sengkong rempei thamai bat lawan ru di ba Michael Siem we ni ki rangba jungi baju ya keren ha ki benta jong ka imlang kasalam te ngila e syong bat kini ngila khot iki dang chen ngila e syong bat kini bat ngila ya selok ngila ya tai bat hadin ngila ya tai ngila ya peni la ki jong ki nia te kidon ki bala pediang dondu ki ba penpau la ka jong ki sngau penpau la ka jong ki sngau dan dei ngalong ye phi menne baka mat phang ka preamble yo kani ka an kalong ba kani ka an kalong be ka be dei bat ka jat ka khong jong u khasi ka ba dei ban sim na ka kemi ndei no pa te halor jong kata ka banta halor jong kata ka mat pedeng te labu pat ikini ki lenti ikini ki jinit ki janat iki kendon babon apa kani ka an keba ngila pendep mengi ke komiti ni kaan kan ayo kan legal recognition ro ya ki sengkur di bani ni klemi kilaya thau ki sengkur kan ni ka an kan ayo kata kan itu ki sengkur bagi sengkur kilawan ayo ka clan certificate paling ba clan certificate pada la ban apply pada ya shin tribe certificate kita ki long ki we pat kimat ki bakani kan an kini ka bil kalau kentut lang ni kini kiba ajak lengdok menta kimla su bisa ajak lengdok kede ban ai bai full kum balong te ki jai sim ru bubun chu ai sim ngimtip kede sim ayu kum gitu ru kede ban ai bai kum ba kalong ga ja joki kimla su ban ai steng bat ka kumba ong man mene ba ka spelling ru kede spelling khasi bai iki ja baro ta ki ai lengdok nei ambara ki lengdok ya dei na jo ka kur ka dawan peneu peri ki kur de banda ai bat ka lengdok kumba ki dei ki siem ro ka jo baro ki siem dei we dei syukur ki dengan ai la ka jong ki siem mantra ki jaka pi ki kani ki dei kitu ki dei kitu ki kerdan ki kerdan lan ki title ki badon apa ki jai menri jungi mo hima teng hima ong ni lungdo dan dei lungdo jo hima ndei lungdo kur ki ai ba jai lungdo ki ai jai lungdo ubom dei lungdo ro ai lungdo no usim ya ka kerdan lan ka title na ka ba uban na ka tu ko hima lan na ka tu ko dorbar na entar sekini ki title sim lan basan lan lungdo ba kuntar ter kina pa kedo syai ndai da ka title jongki hima jongki raj ke bakiwan ndai ki diben kedoru pan ya ka ja iu bagi dai pilek khama kharim bun ki lengdo anto ki dai na ka title tek lengdo abat ki don bun ba tapi kedo bi lengdo ayu pin kedo ba ya ka ja ku ma ka dai ke da kani ka klan ai kan ai jing itu no ya ki sengkur ya ki dor barkur bat kumjuru ki rang bakur te haki por ki bomenta kajudon ka khab ha ka ba pasengkur kapat ar benta lani kadon ke na kadau jong ke jinge fer jingmut kadon ke jinge pat ya pra kumbalong ki organization lani ki association lani what ki political party la te na ta kadau band ai ka jing itho kum ya kata ka jingja
ha ka jing ya kam kaliang ba kani gedi ka sengkur ke jongi ka balong jirwin kani koi pat ka sengkur ka dei ka balong jirwin te kum ya kita ki isu la don kam ban bu ya ke tribunal mat kani ka komiti kala bu ya ka provision na ka bentakan ni ka tribunal ban bisar kum ya kita ki jing ya fair jemot bat ki jing ya ka judge